Yoro itrai angu ublay sa isin pat milawan pi. Hani sngi de ublay nyo ban kut khuyi pi. Ban ai kublay pi baro bepait ne khubor teng mathiang tam go jong trai jisu blong nong panim bot nong su spa jong pi. Adang go khubor teng go jong blay ne si nam ta jong pi kisamla kum jut nam ta jong pi baro hi bepait lang ye ne khubor ngai scam bakat ba fidang shach ko fidang ipor ublay nyo ban kut khu ling bakan ne ka ketien go jong blay. Ketien go jong blay ka bangi kwa ban ye puli ban ye pait ne por kan long na ki kitab ka jong Jeremiah kalan nong ka ba khandai ka khot ka ba arpulai ban arpusau. Jeremiah kanong kabakhandai kerkhot kaba arpulai bat kaba arpusau kaktian ka jong blay ka omne kumni wong utrai what I bau real start un sarang hala ka jingsnat lane uba crowbor un sarang hala kabor real spa tu un sarang hakispa jong u henry uta uba sngow sarang tu un sngow sarang hakani bau syempang bat bau itu yanga banga long utra ubale ya jing ie ya jing bishar ba ka hok ha ka khndo na ba kini ki ngasngo ba ken ong utra ka ktien ka jong ble hangne une u Jeremiah ukran ya kane ka benta ha ka ba u ong ni kentien da ka jing persat mensim ka jong ble utho ya kane ong ba what I ba kita ki beriu start kin sarong hala ka jong so start ka jong ki what I bagita ki baklan kin so sarong halaka ta ka jinglong klan ga jongki bat kum juru what I bagita ki ruspa ki baruspa kin so sarong halaka ta ka spa jongki henry wong ni kin ten wong to sngow sarong pi to sngow sarong ba pi itu ya utrai ubalong ublay ba pi itu ya uni utrai ubalong unong penem unong suspa jangan pi ubalong Jesus Christ ling ba kani ka ktin ka jong blay kwa mo ye ka bangin ye puson kani ka ktin ka jong blay kong bang ngimde ban snow sarong ha ka ta ka jingdon ka jing em ka jong ajong pi ka jingla ka jong ajong pi ka jingdon spa ka jong ajong pi handai tungin snow sarong kani ka way bangi itu bat bangi yo bat bangi mat yu nong pen em unong spa jong ajong pi namar ba kan mento yu ladang snow sarong ye kini ki baro kan mentua yu baladang ilayo ia katakan nam ke buram ilayo ia katakan jing start ilayo ia katakan bor ke jing klan ilayo ia ke spa ka pau henry pat ngim itu ya utrai ngim itu ya unong penim kan mentua yu yang aya pi ladang iyo ia ke jing start ladala yo katakan nam ke buram mangidi kita ke scientist lani kita ke real start henry pat ngim itu ya utrai kabos small see what hagi ngi ngili bon ke scientist ma ngam ong baro henry bon habakila yo plat ya jing start ka plong ki what hado bakim nget shu yo blai what habakim itu shu yo blai kata ka jing snow start ka jing ki hado bakim snow nget shu what ba udon ublai ru kata kalong kabos snow see ko ki khon samla bat nam ta chang ajang pi balada ngi snow start than hado kata hado bangim snow nget shu what ba don ublai kalong ka jing ma kata ka di kajing sarong bangi snow startan mo ngis snow tip tan hadu bangi mla syu ban ngej ru wat bau don oblay o ngis snow klan kata mo ngis snow sarong bangi snow klan mo bangi la ban le ye kane bangi la ban trai katai bangi la ban le ye kane nakadau bangi klan mo ngis snow sarong halor kata o ngis snow sarong bangi don ka spa ka pau o ngala ban yo lut kat banga kwa ngadon mo masun kwa ngayo ngakwa katai ngathiet ngayo ngisngo sarong ngi kata don shibun ki brio hagan ka perthairu mo wat haden ka jela ka junga jung phiru ka jela ka ba ye junga jung phika rikasi don shibun ki brio ka ba don ni ka spa ka pau ande ka ba song sipat kim itu ya oblay kim ye shem ya oblay kim itu ya ni utrai jisu ubalong nong penim junga jung phi ande ke ba kwa ban ong phi ki ni ka way bangidon kam man sngow sarong bangi itu yo blay aingo yu blay ya ka ba pidon ya ka jing start aingo yu blay ba pilong ki baklan ban trai ban kata aingo yu blay ba pidon ka spa ka pho ka ba blay ka khu bat lada pinang ship ti yang shu blay ngala ban ong
Balara pinang le ban wat e khamat ka jong blai. Balara pila yo le sayo nong penim belong Jesus Christ. Balara pis itu sayo try blai le. Kata le kalalong ka jingker khu ka bakrau do. Pio ka jingker khu ha ka spa ka po. Ha ka jing klan ha ka jing start. Pi shep tiang le sayo blai ani kan ka jinglong ka basutunat. Henry ka basusi bat kalong ba andang ila yo don shibun ki brio mo. Andang ila yo ya ka spa ka po. Kila snow sarong. Hado bakim kan mau shu yo blai mo kadau tin ka jong blai Jeremiah ong no ong wat num snow sarong ba phidon ni kita baro hanre snow sarong ba phi thu ya utrai yo blai ya ro utrai la phio spa yo phoru la phidon ka kardan ru ai ngo yo blai na ma kata ka jingkat khu ka jong blai ara phi thu le sa yo blai wow kalong ke ka sutna chi shu mo but kadon kerdan bat kadon ni ke spa ka pau lang ta de phila ithu sayo blai phila yo mat ke jing penem o kalong ke ke baso tanat hanre ke baso si pat yo bangla yo ye kini ki je ka perthai mo kita ki materials jong ka perthai ngila yo alut penban ya uni ubalong nong penem penban ya ublai ngim shep tiang ngim tiang buram ngisau sarong mo ngisau sarong bangidon ni ki baro hado wat ya ublai ru ngim care shu ngim kuslai shu mo ngem kuslai shu bo kalong ka basusi ada kalong kumta ade kum ki khun ki jong blai kan mau kan ni kawai dongin snow sarong bang itu yo try ublai dongin snow sarong kala berlong pat ba phim don ye ka jin phi kala berlong ma pilong kita ki brio la ni manga ma phi nong tak ki brio ki ba hot ki ba shuyat de ka jinget ma ki ba ublai ker khui ngai phi ngim kala berlong ngim don than ka kardan kala berlong ngim don than ka kata ka spa ka bo ngim don than kita ki baro kam ni lei henry la shep tiang pat utrai kata kalong ka basnat philon ka ban so sarong na ka da ba phio yo trai chi su blong nong pen em jan phi ya ro utrai tra kum ki khun ki jong blai aku abon ong kani kawai bakum ki khun ki jong blai bat mangilang baro ki samla bat baro ki bape ne khubor batong in snow sarong bangio bat bangio mat yo try ubalong nong pendem nong suspa charge pi kata kalong gabron kam tam ban ye ki baro bangin yo try kalong gabron kam tam ye ki baro kalau kumi khun ki jong blai dongin snow sarong bangio bangi itu bat bangi yo mat yo try chisu hot ai ngo yu ble da ble kur khui pi komoi pi mane pi yo e jing start pi yo e kerdan pi yo e ka spa ka pau ai ngo yu ble na mar kata ka de ka shibenta na ka jingker khu ka jong ble han dai haba pi yo e kata kerdan ko ki samla yo la shala shisngi ma ble ker khu ye pi ble ai pi ka kam ko jam ka kerdan ka babiang ken mau ko ni ka wei pat wat num snow sarong than ma phi yo ita ke baro henry ken mau ko ni ka wei banong try dei ma me bla ker khu ban ngan shania ame ngan snow sarong kam kraw la manong ma ngan kam snow sarong om na kada bang ayo ye ken dia om na kada bang ayo spa yo pho om na kada bang ayo kerdan om na kada bang ayo jing start henry ngan kam snow sarong na kada bang ayo ban mat ime unong pen em bot unong spa ya ro you try tarang dan kam mandon ya ka donut ka bas ngoret ban ai ngo yu blai ke ka bau blai ker khu ka kerdan ka jing stan ka spa ka pau ai ngo yu blai kita baro ki jing ker khu ki jong blai ya ka jing im ka jing a jong pi henry tungin kam snow sarong pat bang yi itu yau try unong penem ja jong pi nama ka tien ka jong blai ko ma u jisu bau kan ni ka parsi uang ma uang kan mento yu la dala yo lut biak kata ki baro ma henry pat ka jingkeli kalong ka banja ladangin letno na ka perthai uji suka ni ka parsi ngan puli ni pon po lukas kalong ga bakhat ar ka de khat ka bakhat san uji suang ini kenten ulo ongru haki tu sumar tu kiaru na ka jingkwa lalot baro namar ka jingim ubreu kamshong satya haka jingdap kerhai jongki ki ba udon yaro itra ka jingim ka jong phi ubreu kamshong haka jingdon ka jong phi kamshong hakata kumbala juang bun sien ma dangi don kan no dangi laban ong no dangi spa kan no dangi don gi em kan no ru haka si ka bangi klat hinaga perthai ngimla ban rawat tang stingkaro tangi juang bun sien kentien. Kadau Jisu ang ba ngimde ban sukwa
lalot than la ne ngim dei ban shu sngo shania than la ne sngo sarong than na kita ki jingdon ki janga jang phi tin ble yok sai sem no namar ka jingem ubru kam shong satia ha ka jingdap krai ka jingem jan phi ki bru am kam shong than re ha ka tu ka jingdon kar dan janga ne phi ka jingdon spa dan po janga jang phi mo la ne ka ta ka jing start ka jang phi kam shong than na ka ta han le ka jingem janga jang phi jung bru hi ka long bai bangidon kam ban yo unong pen em nong su spa janga jang phi ma dealing ba jong u phinumla mo ngama phinginumla ban ra ka spa ka pho bangin thiet ya ka beneng bangin thiet bangin yo rung she beneng ginumla ban le kata ban rung she beneng dei be tang lingba ka kerteng ka jong tra jisu takraw ngi ngim dei ban khuslai than ngim dei ban ya be than ho ai ngu ko mai phi mane wat um stho bakla ai ngu yu blai ke jingkat khu ke jong blai yu pandap u khu ai ka pisa pilanya ne pandap ai kliang baro ai ka jing start ai ngu yu blai kata baro ka jingkat khu ke jong blai ande kum ki khon ki jong blai pat ngim dei pat ban bakla lenti pat bangin ya be than pat se kita ki ek baro gidan kam man tip kan ka wei gidan kam man suthu kan ka wei mangadon kam pen ban kam pen bet ye ka jem jonga bat u blai yo ba kumnu u blai un shim no nga she ngan lai namang nginom la ban spa ra pho nginom la ban thiet ya ka beneng nginom la ban thiet ya ka ta ka jingsuk bam jikut nginom la ban thiet da ka dor an re ban yo shata de be tang ba jong jisu takraw jisu ang wat num pelut por than wat num ya khuslai than la ne wat num ya kwa la lo than ya kita ki baro han re pen kan mai phi ni we kalau bertungin kam ya wat ya ki jong blai tungin kam ya wat ya ki jong blai kak tinggal jumlai ko ang shu om no ula kren ru aki parsi aki udo ong kabri we ubri spa kla sei bha shibun te ula pusan hala de udo ong kumlungan le na bangam don jeka ha ka bangan lum ye so janga ula ong te ya keningan le ngan liet ye ki tiar jonga bat ngan te ya ki ba kham khrau te hangta ngan lum ya uko jonga bade ki mar jonga baro ban ngan ong hala ka mensiam padon shibun ki bala bu lupa ya bun snem to shongsuk to bam to di to lekamen henry ubleu lo ong ha u ami ubabiet hakane kamit on pano ya kemensiam jong me na me ki jongnu te kin long kita ki ya ke ba me la kre lupa kumta ulong uta uba kin show lupa ila de henry ubam long rubha show blai dem ka ting ke jom le no ukran daga ni ka parsi ong la don to we bru ubla pelang ula pelang ki so ula lum ula pelang lam ong ula pelang ni ka spa ka pau ko jong u bat haba ula lang ong kum do ong ko ka men sim jong ama ko ka men sim jong a padon shibun kita ki bla pelang ma padon shibun kita ki bla pelang tu shong tu bam tu di tu le kamen Henry blay keli kani kawe kacing keli lada menta on shimno e kamen sim ka jomi shae men let kata kalong kacing keli yang ai phiru ma yo ba teng ila ya be thane ka spa pho o ka spa teladon kajing start teladon ka kedan ladon kajing klan ladon Henry pat ya u blay ngim shim yo ya unong pen em ngim shim yo nang ai phi kata boro kaleno elot baro kalau komikun ke jong blay kai ba kwa nang phi ni ka si kalong tongin pentikna bangiyo ya unong pen em nong sispa jang pi tongin sngo sarong ngin kham kum ngai pi mane ngin kham sngo sarong bangiyo ya unong pen em jan pi ulong Jesus Christ ot aingu yu blai ya ki jingker khu ki chung haba u blai yu yet u ker khu haba u blai mo haba ublei uta ublei jangai phiu long ublei ubha mo ka ting ka jong blei ko ba ublei jangai phiu I slap ya uba hok ba ubam hok ublei long ublei bakar khu ublei pandap ya ka gm ka jangai jang phi henry kani ko wei ron kaman so thopat dongin kham sngo sarong dongin kham sngo kamen ru ngala bot ong ni gesni dongin kham sngo shingan ru ani gesni ngala bot ong bangila yo unong pen embo nong sispa nagam ta jong phi yo kumnu kidon ki bapet ye ne khubor ki bampat mat yo tra jisu ma yo kumnu yo phila yo ye ki jing sngo bha yo phila yo e ta jing dap kar ha ye ne ka perthai han re pen ban phem pat shim yo tra jisu na kwa bonong phi don kam man yo unong pen em jang jong phi blong jisu Christ
roi trai yun kam man yo yu ka spa perthei kini ka jingdon jing em jang phi kanum la ban thiet ye ka beneng ka jingdon jing em ka jing start jang ajang phi ka kerdan ka bangidon nginum la ban thiet nginum la ban thiet ye ka jing suk bam jikut ban yo shatan David tang ling ba u Jesus Christ Tara kumi khun ki jong blai ngim dei ban so sarong kum manga pen kan mai phi mane don kini ki brio ki ba so sta than sngo sarong ha ka jing sta jong ki pai hadu khlimat bam ngai chu wat ba don blai ro o ka ba ma ban ngai hadu bam don u blai kalong ka ba ma kalong ba shir khai sngo sarong sngo la sngo start han dei kai bang kwang phi na ka manta jong ni phi ngim dei ban long kom ta ai ngoi u blai ba phi yo ai ka jing ka khu han dei kan mau ka ni ko wat nam sngo sarong pat wat nam so sarong ma phiang ong adon kali ma nga bon ki kali hayeng adon ka yeng ka bahe wat nam so sarong than phiang nga yo ka jing start ma man bangwan ban mga tho exam nga wan baning kong bai oh wat nam so sarong than ni kita ki ek e baro andai sngo sarong ba phio udong pandem jong phi ai ngo yu blai ba phio jing start ai ngo yu blai bo blai kur khui phi ka kali la ne ka no phi don ka yeng ka sam ka bam ka di kriam ka bai ai ngo yu blai kita baro ki di jing ka khu ka jong blai henry kan ma ko ni ka wai pat wat num baklalanti hakaba yo pi kampulut buat ban kita anda yo blai piklat sakoi de khot bible ne po kan puli sakoi de khot bible ne po kan puli na po gospel ga jong marcus kan nang ba pra ga khot ka balai pusau ka tin ga jong blai ka omne ti ha ba lo khot ha u yau pat ba lem ba kisran jung long ha ki jar ba mon ban wan but na din jonga ai ba un len la di bat un ba ya ka ding phna bat un but ya nga da ba unu nuru uban mon ban pen im mila ka mensim undu no ya ka unu nuru uban du no te ya la ka mensim na ka banta jonga bat ka jong gospel ru utaken un syam ya ka na ba ubriu un mentoy ayu la da un yo ya ka perthai baro bat undu no ya ka mensim na ba ubriu un ai ayu ban ya pen ya ka mensim roi trai tingga jong bleu jis ong kan mentoy ayu la dang yo ya ka perthai baro han la dang do ya ka mensim oh kabama nam da jangan pingi don ni ka mensim way pa way ubreu pa em ka pathai udon ni ka mensim tingga jong bleu jisu ang kan mento yu ladang la yo e ka pathai khat pi la yo sone ka pathai bro ka way ta kat adu menta empat don ro way ubreu ro ubayo bala ban thiet e ka pathai bro ka way hande ka tingga jong bleu ko ang ba wat la da u yo e ka pathai bro ka way ro kan mento yu lada ka mensim kayap tak ada kumi kun ke jong bleu kan mentua yu te ladang ila yo ya te spa ka phau banam ta jun phi bawak be pe ne khubor kan mentua yu te baladang ila yo lut ita ki ek bro phi yo lut ka ba phi kwa ma phi yo lut ka ba phi ang ka sintur phi yo lut ka ba phi kwa phi yo lut kan mentua yu te ladang ngi ladang ngam phi ka mensim jong ajung phi pat kam yo ya utrai kum mong ong ai phi mane nginum la ban thiet ya ka beneng na ka pisah nginum la ban thiet ya ka jing suk bom jikut da ka ni ka dor da ka pisah ka bang idon nginum la stingka bangin la nginum la kadang ke ibang ko ang pi kolong ba wat num so sarong than ha kita ki ek baro ki jingdon ki jong pi wat num kren sarong than ye kita ki jingdon ki jong ha jong pi wat num so kren sarong than ye kita ki jingla ki jong pi ne ke ibang ko ang pi kolong snow sarong na kada ba pi shem yutra jisu balar pimpat ya shem yutra jisu ha kani kesni to padiang yu khot yu ha ka don ko chung ba un yo ban shna thma ye ka jim chung ha jong pi khnang ba phiru phnyo ban snow sarong ba phio nong pendim chung ha jong pi namala shai shwai ka bangin rung shibeneng on kali ngai phi mo hatola don em ye ka kerteng ha kitab chingem ban yo ye ka kerteng ban don ka kerteng ha kitab ka chingem don kamik tang ban padiang yu jisu ban ban ngai ha u but bon yo ban tho ya kerteng jong ajung pi habeneng tara ke bang kwa pi kum ki baro ki pe ne khbo nam ta jong pi ki samla la shala si sniu blen god khu pi on ai pi kerdan ka ba he mo pen long kita ki riu crowd ki ban yeng ki ba start pen don ka spa ka pho ka business ne ka nu ka jingle ka jong pi bat nam ta jong pi baro ki pe yo don pen jong pi pla don ru ha ka ta benta me kan mau ka ni ka we long ki bas ngorit mar kumangi juang bor hi ka jing sarong ka yat ashwa ka jingjot arangi sarong than ye ka e ka bangi don o ka ba ma yo ba ka jingjot ka up yang ai pi anre what haba ka business jong pi ka kam ka jam jong pi ka yat ba ka flu ba ka yat ba ka roi ba snorit chu shu ublen ka khu ye pi bat kan ma ba ka ni ka wai
ngim dei ban bo ke jing shania kita baro ngim dei ban so sarong bangidon ni kita ke baro kita ki materials jangan ke perthai ngim dei ban so sarong than ni kita ke baro ringidon kam ban so sarong bangi shem utra jisu nama dei tang utra jisu uban ai ngai pi ke jing em bam jikut snow sarong ladang ngim pat yo utra jisu ngi dei ban snow si la ban ong taru kam ro idon kam ban snow si ladang ngim pat yo utra jisu ladang ngim pat mat utra jisu kum nong penim nong suspa gadon kam ban snow si nama belai bangim pat yo utau nong penim chang adepi bat haba pila yo pat utra jisu don kaman kemen bat pidon kaman snow sarong nga manta nga so sarong o nga so sarong bah bang yo utra jisu nga ai ngu ublei ge jingker khu ki ba ublei ker khu nga han nga kham snow sarong nga kham snow kemen nga kham snow it nga kham snow tanat kata ge jim janga bangaya syam ya utra jisu mar khmat bat bangayo ru ya ge jing ya ge jing penim bakata kani ke bang snow sarong nga snow sarong hadu kata bangayo ban mat ya utrai jisu bangayo ban ya shem utrai jisu nama dei mo u ba ai nga ka jingkemen ka jingsuk kum usamla nga kren ye kani nga yo e ka jingkemen nga yo e ka jingsuk wat apreng ki jing e ki babon wat apreng ki jing anti handoi nga don ka jingkemen na ka daw bang la yo unong penim o nga snow sarong bangayo unong penim u ba ai bor u ba pensai bor uba ai men sim nga uba ker khu nga o nga snow sarong bangayo inu tra jisu baling ba jung u ngan yo man shong ha ka jaka katakalong ka beneng ka jingsuk ber ka jingkemen syarta bam jikut kani kalong ka kubo na ting ka jong blai pen ka mai phi sai sien wat num snow sarong ha ki ki jingdon ka jong phi henry kam snow sarong ba phi yo tra jisu balara phimpat yo tra jisu to priang na khot na yu ha ka donot ka jong ajam phi bat ka we rong kwa banong long ki ba snow red wanam ai lat ka jing sarong long ki bas ngauret ublen kerkhu ya ka jim jung pi ha kliang baro kat ba pinang la ban ngauret kata ublen nang ra unang kan ti pi bat kat ba pinang sarong pat kata ka de ka lenti ka jing hiar ka jing jot ro kani ka long ka ktien ka jong ble ang ai skam ublen lo yo ban kerkhu ye pi ban pen kan mai pi ngau sarong ba pi yo ithu ya utrai ublen ublong nong pen dem nong suspa nong thau ki baro Blendo yo ban ker khuye phi amen